ki paidbah ki la kwah ïa ka jingkylla la slem. Haduh mynta hi nga i ka VPP ka dang long consistent. Ngam pat ju i ba ka MP election kan long shongshit haduh katne. Leadership cannot be only one or two. It should be collective leadership. No one is indispensable. Phi. Hato dei tang ka jingshongshit ba shipor, da ba dei tang ka MP election to shongshit? Hashwa jong ki election ne em ka long such a popular culture ne ba lada phi kren pyrshah ei ei ïa ka VPP la kut. Ngi kum ka VPP ngi peit ïa ka politics, ngi peit ïa ka as part of the society. Khublei paralok, sa shisien ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka program ka jong ngi kaba ngi khot ka Rynsan Ïathir. Ka program kaba ngi kren, ngi ïatai, ba ngi thir jingmut halor ki mat kiba pher bapher kiba ktah ïa ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Bad mynta ka kynti ngin ïa mir jingmut ba ngin ïa kren halor kane ka jingmih pyrthei bad ka jingpawnam jong ka seng Voice of the People Party. Bad kumno ka, bad lada ka la wanrah ne em kita ki jingkylla ha ka saiñ hima sima ha ka jylla ka jong ngi. Te ha kane ka rynsan mynta ka sngi ha ka panel ka jong ngi ngi don san ngut ki rangbah kiban ïa kren halor kane ka mat. Sha ka diang ka jong nga i don i Bah Batskhem Myrboh, iba dei u nonghikai ka skul Bah NEHU, bad ha kajuh ka por iba dei ruh u spokesperson jong ka seng VPP. Nangta ngi don ïa i Bah Loniak Marbaniang, iba dei uwei na ki riewsaiñ pyrthei iba san bha ka kam bad iba la shongthait. Bad ha kajuh ka por ruh i dei uwei na ki nonghikai ba la shongthait na ka skul Bah NEHU. Nangta ngi don ïa i Bah David Laitphlang, iba long u president jong ka Shillong Press Club bad ruh ba la don la bun snem ha ka kam pathai khubor. Nangta ngi don ïa i Bah Ferdinand Rani, iba long uwei na kita ki social media influencer bad ki YouTuber kiba bun na pdeng jong phi phin tip ïa i kum i Bah Code Freeman. Te khublei shibun rangbah ïa ka jingpynlait por ka jong phi ban ïa don bynta bad ngi ban ïa kren halor kane ka mat. Te shuwa ba ngan sdang ban kylli jingkylli, nga shuwa ban kren khyndiat halor kane ka phang. Ha kine ki snem ba la leit ngi la ïohi ka rukom long jong ka saiñ hima sima bad ka jingïaid jong ka election, lane ka election process, ha kaba kane ka jingai pisa lane ka jingtheh pisa ban thied ïa ki votes ka jyllei bha, ym tang ha ka jylla Meghalaya hynrei kiwei pat ki jylla jong ka ri India hi. Bad ka la don ruh ka jingpyrshang jong katto katne ngut ki riew paidbah, bad katto katne ngut ki riew shemphang, ki seng trei mon sngewbha kiba la ïaleh ban wanrah ïa kata ka clean politics lane kata ka saiñ hima sima kaba khuid. Hynrei bun ki teng hi kine ki jingpyrshang ki jong ki ki shah tap lup noh ha ki bor jong ka pisa. Te mynta ka kynti khamtam ha kane election MP kaba dang shu dep ngi la ïohi ïa ka jingmih pyrthei bad ka jingpawnam jong ka seng VPP kaba wan da kata ka jingthmu ban wanrah ïa kata ka saiñ hima sima kaba khuid, bad haduh katno ka la lah ban wanrah shisha ïa kata ka, haduh katno ka la lah shisha ban ktik ïa ka jingmut jingpyrkhat jong paidbah. Ha kajuh ka por ruh ngin ïa kren halor kine kiwei pat ki seng kiba don ha ka jylla ka jong ngi, kata ka seng, ki seng kiba heh kum ka seng NPP, seng Congress bad ki seng riewlum ruh kum ka UDP, ka HSPDP, ba hato ka dei shisha ne em ba ka don kata ka jingshong syier hapdeng ka jong ki da ka jingwan jong ka VPP. Te nyngkong eh ka jingkylli kaba nyngkong nga kwah ban kylli kyllum ïa phi baroh ka long ba kumno phi i ïa kane ka jinglong jingman jong ka rukom ïaid ka saiñ hima sima mynta, kane ka current trend mynta, Bah Batskhem? Haba phi peit ïa ka jinglong jingman jong ka kam saiñ hima sima ha ka jylla ka jong ngi, namar ba ngi ïa kren halor jong ka VPP. Te mynshuwa pynlap shuwa ban mih ka VPP, haba phi join sha ka politics ka mut phi hap don kata ka winnability factor. Bad kata ka winnability factor ka dei hi phi lah ne em ban bei tyngka ha ka election. Kata hi, bad kane ka long hi baroh khoit ki party. Hynrei mar shu mih ka VPP, mynta ka long ba ka politics kam dei shuh ban peit na kata ka winnability factor da kaba phi lah ne em ban pynlut ïa ka pisa ka jong phi ha ka por election. Hynrei ka long ba kaei ka quality lane kita ki jingdon ki jong phi kaba phi lah ban noh syndiang sha ka imlang ka sahlang. Kata ka dei kaba kane ka wanrah ïa ka jingkylla ha kane ka kam saiñ hima sima ka jong ngi. Bad kane ka dei tang ka jingsdang. Kam pat dei, ngim pat lah ban ong ba kane ka long skhem. Ka dei tang ka jingsdang bad kane ngi hap ban trei shitom ban nang pynurlong ïa ka nangne shakhmat ka. Bah Loniak, kumno phi i ka jinglong, ka jingwan kynsan, ka jingkiew kynsan ka jong ka nam jong ka VPP, ka current trend mynta? Ai kata ym lah ban artatien, ym lah ngiah ka jingïaid ka pyrthei kine ki snem ba la dep. Kwah ka jingthymmai. Ma baroh shi por kren beit ka pisa, ka pisa. Ka pynïaid shu u don katno. Te ka jingmih ka VPP ka kyrsiew ngi paidbah. Nga wanrah khyndiat ka jingïadei. Hapoh Delhi ka la mih kajuh ruh. Ka jingmih u Arvind Kejriwal, AAP, Aam Aadmi Party, da u synsar, kine da u prah. Ka kyrsiew paidbah. Bad ka ïaid shakhmat. Nga sngewtynnat ni don ba skhem marbor ne. Namar ba ka party kan ïaid shakhmat donkam ki riewïaleh hakhmat ba ki ban nadien ki khot theoretician ki ban guide principle. Te ngi kyrmen ba kane kan ïaineh, namar ngi la mad ha ri, ha ka jylla Meghalaya ki la mih ki seng kine mynshuwa, ki jia noh. Public Demands Implementation Committee, PDIC, jong Professor Swell ka la neh ar election ka jia noh. Ta ka la mih ka People's Democratic Movement ha ka 1998. Ka la jop lai ngut saw ngut ki MLA, tu ka jia noh. Te ngi kyrmen ba kan, ym dei ka mih, hynrei kan ïaineh kan. Ngin ym shet, ma, ha, ngi sngewthuh ba ki MLA la jop, kam dei ba suk. Nga la ong kam dei ba suk. U briew wan kumne ha ïing. Temptation ka don. Te ma kata ka long kaba hap pyrkhat bha ïa kane baroh. Te la ki don ki the quality people, ki don qualitative, very important. Ngi kyrmen kum ka long mynta hi, ym dei ma kren jong Bah Batskhem ne. Ma kum ka long mynta hi ki briew ki dang bit, Bah Ardent, jong u Batskhem, nangta utu u Kharpran ne stai ruh mo dang bit hi. Nangta u Adelbert u long no simplicity jong ruh ba bit u kren hi, um ju tyngkai. Ngi kyrmen ka ïaid shakhmat. Bah David. Nga ruh nga sngewhap ïa baroh arngut ïa kaba ki ong, nga shu bynrap lang da kaba ong kumne, ka dei PDIC ka wan ka shu jah noh. Then ka PDM ka, then hadien katu HPU. Ha? Then sa ka KHNAM. Then ka pra ka HPU ka wan noh ka UDP. Then katba dang don u Singh, te ka HSPDP ruh dang kyrhuh. He, te kaba sngewsih kaba nga ïohi kum u nongthoh khubor ka long ha por ba ngi sdang, bad namar ma kum ki platform bapher bapher kiba ai ïa ka khubor sha ki paidbah, ngi thoh beit, ngi ïathuh beit ïa ka pyrthei ba ka don kane ka seng. These are their principles, their ideologies. Kaba sngewsih ka long ba ngi elevate ïa ki, but unfortunately most of them haduh mynta they just go crashing down. Long, they start with a bang and end with a whimper. Which ïa kaba haduh mynta hi nga ïohi ka VPP ka dang long consistent. Ka tempo jong ka ka dang long consistent. And like a fledgling party kaba dang shu sdang, there will be teething problems, kin don ki jingthut. Kin don ruh kiba bisni kiba ong de kumno kine kham leh bha ban ïa ngi. Ki ka don ruh ka sur ba ong ba, ta ri ki nonghikai college kin wan batai start ïa kam politics. Em em ka dei. Kata ki kren ha taxi ïa dukan sha hei hei. Hynrei ngi dei ban sngewthuh kawei. Ba ka jylla jong ngi, ki nongïalam jong ngi, kiba pynïoh khamtam eh ka statehood, ki dei ki statesmen. Ki dei ki riewkhraw, ki riewshemphang, kiba pyrkhat na ka bynta ka lawei jong ki khun miaw, ki khun khnai. Ym tang na bynta ïa lade bad ïa ki khun. Ki bym khwan. Ba ha ka lynti kaba nga ïaid, long nga dang lah, ba nga dang kiew ki steps, te nga la ïoh ban ïohi what happens at the top. Te kaba sngewsih ka long ba ki regional parties jong ngi, nalor ba ngi dang rit paid, a bun palat. Everybody seems to be confused ïa kaei ba ki kwah ban ïoh ïa ka jaitbynriew. Everybody says that, but nobody is doing anything about it. Kata dei kawei. VPP has maintained its own stand. Okay, sometimes maybe ki briew ki ong em long la kren tam palat. That's what politics is all about. Phi sngewthuh, ynda la u paidbah u bieit, u bieit. Simple. Te ngim dei ban sngewstad. Tang kawei pat nga la kwah ba phi oi nga ba kan don, in don i representative jong ka VPP hangne, and we'll talk. Nga personally feel, and I really feel, ngi dei, Bah Smiling should get some sort of acknowledgement. Yes. That song has been the song that, you know, it really awakened the people. Kum ka jingrwai jong u Paul, ba mih ka khnam. Hooid, hooid. But this has surpassed if you look at Billboard ratings. Yeah. Seriously, if I were to rate it, kane ka la surpass. It got the people together. It got them sinking together. For that matter, to sngi ha Laban u dei u khynnah bar, not a Khasi, a non-Khasi, u dei u khynnah Muslim. U mih napoh skul Laban jong ka Balang Presbyterian, la thep vote. Ha u Prah u rwai beit jai. You understand? And a very dear friend of mine who was a former speaker, u ong i lok jong nga phareng ruh, Hindi ruh im nang, Khasi ruh im nang. Te mano ruh mynstep pat i shu kong neng shu kong la. So that song really did the magic also more. And I feel that he should be acknowledged. The Election Commission of India should actually recognize the impact that he made with his lyrics and his arrangement and his song. Lada, if it can be adapted by DJs now and be made into more funky, which is happening. I saw it on YouTube. He got some black people dancing in Mawlynnong. So, I mean, like, cool. Coming back to politics, I feel ba ka VPP at this stage is stable. Nga shu kyrmen beit ba kane ka jinglong rangbah jong ki, ba ka jinglong sngewrit jong ki, bad ïa kiei kiba ki la kular, kin pynurlong. Ngim dei ban expect ba four guys and perhaps by the indicators one more guy in Delhi can weave magic for a state which is so confused. Mo, they are not going to be our janitors. They're going to be our municipal people who's going to clean up the mess. That's the message I get about them, ba ki ong ki briew ïa nga. Because nga ju kylli. Te kumba ka long nga ïohi kata, and I'm sorry, ka Congress is but finished. Here, ka BJP, which actually could have made a reckoning this time, I don't know where the lotus shriveled and faded out. So you see, right now, relevance, NPP, VPP. UDP and HSPDP, HSPDP is but a spent force. It's a matter of time before they go for greener pastures. And so the relevance right now, ha ka politics jong ngi namar ngi don sa lai snem for local politics, and next year we have the MDC election. So the electoral process kan bteng shi bteng. I just nga kwah ba, bad nga khmih lynti ba ka VPP kan maintain ïa kane ka momentum. Ba lada ka kwah shisha ban wanrah kata ka ïa u ka sdang beit na ngi hi. Ma, number one, ngin vote consciously, but ngin vote. And this time the numbers, I was just checking just now. Ki numbers ba ka NPP ka mut ba kan ïoh namar ba ki BJP kin support. You look at those constituencies, none of them cross 50 plus. So that in itself indicates ba u rural mass, u Khasi, u khun Khasi Khara, u jait bynriew, this time have come, and I would love to term it as revenge voting. It's a fact. Bah Kut, phi i kumno ïa ka jinglong jingman mynta? Lada ïakren ha kaba ïadei bad ka voting, kum u khynnah samla lehse ba ïohi haitai i kyrtai ba dang rit eh lehse. Lane ïa ban ïa phi te hap ong kumta. Te hynrei nga kubur ïa kaei kaba phi baroh phi ïa ong. Te hynrei ban ïohi ïa kita ki snem kiba la leit nga kham pat lah ban ïohi, te nga lah ban kren tang ha kita ki snem kiba nga lah ban ïohi. Ha ka jingïohi ka jong nga, ka jingïohi lehse ita i, haitai i snem iba lyngkot ba nga lah ban ïoh ban thep vote. Kata kaba nyngkong ba nga ïohi ka long ba ka VPP, ka jingmih jong ka VPP ka dei ka wanrah ïa ngi kita ka rukom peit kaba kham pher. Lane ka perspective. Bad kane ka rukom peit ka long ba ka wan ka pynkyndit bynriew, ka wanrah ka pynkyrsiew thiah, kane kumba ong ki iwei ki panelist, bad nga sngew ba ka dei ka wanrah ïa kata ka jinglong, kata ka jingsngew long trai kaba ïadei bad ka politics. Bad man man ka por haba ngi peit ka politics naduh mynshuwa, naduh por ba ngi dang sdang thep vote ruh, kam pat shym la don kata ka jingpynshai ba kane ka ban long ban wan vote lane ba phin shim bynta ha ka politics, ka dei beit ka jong phi. La long noh kumba phi, la long noh kumba ki ïalap ba nga donkam ma nga ïa phi, te la long noh. Kam dei eh ka jingdonkam jong baroh khoit. Te hynrei mynta pat ngi i ba naduh ba ka mih kane ka party, i kumba kata ka rukom ïalap election, kata ka rukom pynsngewthuh ïa ka election ka kham pher. Bad lehse na kata ka jingpher jong kane kawei ka party, i kumba kiwei kiwei ki party ruh ki la pynpher lang. Kumban shu ong noh. Te bad kaba kham sngewtynnat shuh shuh ka long ba ban ïohi ba ha ka dei ha ka sien kaba nyngkong, kaba ngam pat ju ïohsngew mynno mynno ruh, ïoh lehse kata ka la ju jia teng ha ki por ba mynshuwa. Te hynrei ngam pat ju i ba kano kano ka party ban ong ba kita ki nongkyrshan kin wan lang ha kajuh ka jaka ba kin noh synñiang na bynta kata ka party ba ki kyrshan. Te bad kane ka pynlong, ka pynktik jingmut te. Lehse ïa u briew u bym ju thep vote ruh ka pynktik jingmut. Are ka long kumne pleng ka politics mo. Bun na pdeng jong ngi kiba ha kito ki por ruh kiba ngim pat ju thep vote mano mano ruh. Te ngim kwah hi ruh ngi ong, to thep vote ka dei beit da la cross 18 snem ngi thep vote ka la kut hangta. Hynrei mynta pat ka pynktik jingmut, wat u khyllung khynnah ruh mynta u tip shaphang kata ka jingthep vote. Te kaba ar pat ka long ba kane ka party ka la wanrah ïa kata ka benchmark. Ha kaba ïadei bad kine kiwei kiwei pat ki political party kiba don hangne. Ba kata ka benchmark ka long ba, let's say kum kawei na kine ki party kiba heh kiba don hangne, kum ka NPP kiba don ha ka sorkar. Let's say ka la poi ha ka duh utu u pud ba ong ba to ngi la don ka sorkar, ngi la biang lut nong sdang, ngi bun te ki nongmihkhmat bad kiwei em. I kumban shu ong noh ki la, ka la long safe ïa ki te. Hynrei hadien ba ka mih ka VPP, hadien ba ka la jop ruh ïa ki seat ha ka assembly, hadien nangtu i kumba ka pynkhynñiuh. Bad ngi ïohi ruh ïa kata ka jinglong jong kane ka MP election mynta. Bad kane lehse lah ban ong ka dei kata ka result jong kata ka benchmark kein, namar ba ngam pat ju i ba ka MP election kan long shongshit haduh katne. Te bad nga tharai ba kita ki dei ki artylli kiba nga ïohi na ka liang jong nga, kawei ka dei ka perspective, ba kawei ka dei ka benchmark ba ka VPP ka wanrah ha kane ka, nangno ha kane ka saiñ hima sima kein hapoh ka jylla. Ha kane ka kynti phin da peit ki area ba bun ki non-indigenous percentage is very low. Ki duna. Peit sha nongkyndong. Ka mut u Khasi u la sngewthuh mynta. Khamtam eh kine ki first time voters and the young generation voters like Ferdy who've done a couple of times. Phi la sngewthuh the value of adult franchise. Phi la sngewthuh ba lada phi thep, phi don ka hok ban leit byrngem, byrsit, ban shoh, ban dat, ban beh. Hynrei lada phim pyndonkam ïa kato, sngap jar. So mynta ki briew ki don ki lah ban hold accountable ïa ka VPP. And we know ki dei ki briew ki jong ngi, ki dei ki jaitbynriew jong ngi, and I'm very proud of them. Ba kane ka la kumba phi ong ma phi, it's a wake up call. Ban sngewthuh ïa ka value jong ka vote jong phi. But ngi peit ïa ka percentage ruh ba dang 2019 ka dei 65% ha Shillong constituency. Mynta ka kynti te ka la kiew palat. Balei namar all the rural te. Kata khamtam rural area ba rural te ki 70 khlieh te. Nga mar shen i ïa to ka trend, but we, like, we get by every 3 hours. I told my wife and everybody at home, ong, sei noh tu prah. No, I'm telling you. Because at home we have cross things there. Da kren sha ne ba dei ba skhem. Em, nga ong shisha. Because I said I can see the trend there. Jo, ka dei, ka dei. I can see that. I'm not a fool, no. I've covered so many elections. Ka dei, ka dei. I mean, you don't need rocket science. Yeah. Te mynta te ngi ïakren pat shaphang kane ka ideology jong ka VPP. Nyngkong, kito ka movement jong i Bah Ardent ruh ka dei clean politics hi. Te ka jingmih jong ka VPP ruh ka dei halor kita, halor kata ka bynta, halor kata ka mat hi. Te kane ka jingkren clean politics, of course, ki briew ki sngap ïa ka, kane ka saiñ hima sima kaba khuid, kaba suba. Kato ka kyntien ka ktik bha ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki bynriew, jong ki briew. Hynrei haduh katno tharai kan long practical ban long haduh ban ong ba phi lah shisha kiei kita ki mat lane kita ki steps kiba ka VPP kan shim ban pynthikna ba kata ka clean politics lane ka saiñ hima sima ka synshar khadar kaba khuid kan wan ha ka jylla jong ngi. Phi ban kane ka politics kein, da phi kwah hi ban wanrah ïa ka development, ne ka roi ka par bad ba ki paidbah kin ïoh nong shisha hi na ka governance, na ka jingsynshar. Phin ym lah hi ban leh khlem ka clean politics. Phin ym lah hi khlem pynlong ïa ka sorkar ba kan long kaba kitkhlieh sha u paidbah, ban ai jingkheiñ sha u paidbah. Te kawei hi kaba ka political party kan pynthikna ïa kane ka long ba kan bishar ïa kiba pan tiket. Nyngkong hi ka dei ban phi hap ban bishar bha ïa kiba pan tiket ba kim dei ki briew ban long kiba la don dak sniew hei hei. Kata ka dei ka jingkitkhlieh jong ka political party. Te kawei ka long lada phi la lah ban screen bha ha ka por ba phi ai tiket ïa ki nongpan tiket ban ïaleh election. Te ka mut ba ynda ki la shong ha ka bor lashai ruh, lada ki long minister ne ki la long someone kein, la ki long MLA ruh, ka mut ba ka party ka dei ban pynthikna ba kine ki dei ban treikam halor kata ka nongrim ba kata ka dei clean politics kein. Te kumba ong ïa phi, kumna ka party ka jong ngi, kumna kane mar shen jop election kumto, te na ka party hi ngi ai ka shithi sha baroh saw ngut ki MLA ba ïa ka rukom pyntreikam ïa ka MLA scheme ka dei ban don beit 100% transparency. Ba phim lah ban compromise. Bad kawei hi kaba ngin ym ailad hi ba kan don kano kano ka kam leh thok, ka kam leh jubor na ka liang jong ki nongmihkhmat ka jong ngi ha kaba ïadei bad ka rukom pyntreikam ïa ki scheme. Bad khamtam na lashai MLA to phi ïoh ban pyntreikam ïa ki MLA scheme kam da dei eh ka fund kaba heh. Hynrei kaei ka jingeh ka long ba lashai ynda phi la ïoh ha ka bor. Te ha ka bor te ka mong i sa mane ki bun ki pulls and pressures mo, kita ki briew ba wan ban pynshoi ïa phi. Te kum ka party ngi hap ban long kiba khlaiñ. Bad ka party leadership phi ong ha kane ka jingeh ka long ba ha ka political party kam dei tang ha jylla jong ngi, ha ri India hi. Ba ka political party ka dei beit kito kiba ki dei ki nongmihkhmat. Ki bym dei ki nongmihkhmat kim dei ki briew jong ka party. Kim don jaka, kim don influence ha ka party. Hynrei kaei kaba ngi kum ka VPP pat ka long ba ïa ka party ka mut ki representatives ki long hapoh ki kham jrong ka party kein. Kata ka culture kaba ngi kwah ban pynrung bad dei tang kata hi ruh kaba phi lah ban pynthikna ba ki nongmihkhmat ki dei ban long noh, ki dei ban kit khlieh na ka bynta ka kam ka jong u paidbah. Kiwei kiwei ki parties kum ka party, let's kin shu ong kine ki party kiba heh kum BJP lane Congress lane NPP, ki shu don beit itu i kyntien, our doors are always open for you. Katu, ka VPP shu bud da ki wan. Katu ka dei ka problem. Ba ong ïa phi naduh mynne namar balei ba ki peit beit ïa katu ka long ba ki pdiang beit ki dkhot ba kin jop election. Namar ha ki ka mut ka ultimate end ka dei power. Kata ka power beit. Te once you get the power, that is the end of it. Phi hynrei ha ngi pat de, ka power is the means. La ka power ka lane ka bor ka long tang ka lad kaba phin ïoh ban ai ka jingshakri sha ki paidbah. Ngi i na kata ka perspective. Na kata ka daw ka long ba lada phi jop bakla, phi ïoh long sorkar. Lada phim lah ban ai ka jingsynshar kaba bha sha ki paidbah, kata ka kam dei ka kam kaba bha. Kaba ngim lah ban ong ba ngi sngew sarong kein ba ngi la don ha ka sorkar. Namar haba phi don ha ka sorkar phi dei ban wanrah ei ei na ka bynta ka imlang ka sahlang. Te na kata ka daw kum shu pyndep, na kata ka daw ka long kumba ngi ïa kiwei kiwei kiba la don ha kiwei kiwei political party khamtam kito kiba ngi tip bad ki ngi la ïohi ïa ka politics ka jong ki ba kumno ki kren, kumno ki leh ha ka politics jong ki, ngin ym encourage bad ngin ym pdiang hi ruh ban wan sha ka VPP. Namar ngi ka VPP ngi ong ba ngi kwah ban pynmih ki nongïalam, ym ban leit wad nongïalam na kiwei pat ki seng. Te kumba ngi kren ki nongïalam mynta mynne i nga tharai Bah Dave i ong ïa katu ka ktien ba ngi mynshuwa ngi don ki statesman mo. Mynta da ka jingpeit jong phi Bah Luniang, phi la don ha kane ka kam mynta la slem, la bun snem mynta. Phi ïoh hato phi i ne em ïa ka jingduna jong kita ki rangbah kiba don shisha, kiba kot shisha kata ka bor ban synshar, kiba sngewthuh ïa ka jinglong kordor kata ka kam ka jong ki na ka bynta u paidbah? Te phi Kong Ivan, katu ka juk ba i kren i ini baroh khoit. Mynshuwa ki briew ki dang beit beit beit. Ngi leh election mynshuwa ki peit quality, kim peit ki pisa. Ki paidbah ki noh, nga leh leh, ki noh. Tang mar dep ki pan jingkheiñ, wan meeting. Ki ai por me 3 bnai. Ïa nga ki ong ai por 3 bnai, 6 bnai. Me leh leh ïa u. Phi, mynta u paidbah mynta. Ka dei ka system, namar mynta nga peit ka dei ka cleanliness ka sdang na jrong phi. Ka sdang na jrong ka sa pur sharum. Sa ngan ai ka nuksa. When Singapore became independent nation after breaking away from the Malayan Federation, in, mo, u Lee Kuan Yew u ong, "It's a challenge to us. We need honest, clean electorate, and we should be clean candidate. If any time you find me guilty, I'm ready to resign." Lee Kuan Yew. He was Prime Minister of Singapore for 30 years, 3 decades. When he resigned, they didn't allow him. He said, "No, there's a time. Otherwise, politics corrupt me. I'm clean, I let go quietly." Phi, leader ruh ba long strong. Da jam eh long te. Ha ïing ju kpa u jam eh, kmie jam eh, khun ki leh mon. Donkam khyndiat, dei pat. Ka long une kaba pynkthang mynsiem ïa nga, kaba pynsngewsih long ba nga la kat nang ïaid kata nga la i ruh ka state jong nga ka develop kumno mo. The sad thing is, like I said, ka Ri Khasi Jaiñtia ngim don shuh ki statesman. We don't have thinkers. Ngim don ki briew. We have what I prefer to coin as corporate politicians or politico businessmen sitting in the secretariat. Simple. U katba ki paralok Garo jong ngi pat phin da peit. If you actually, da phi nujor, ki leit kai mynta ki surok ki la long kumno, We are the only state that has two Raj Bhavans, by the way. An integrated secretariat is coming up, state of the art. Okay. Ngi hangne ki nong 36 ngut. Tang uwei ruh, if anybody can just say, XYZ is a capable CM material. Ngam tharai ba ngi la ïohsngew lane ba ngi ïakren. Te kata ka pyni katno ka jinghiar ar sut, 10 sut, 100 sut jong ka jinglong ka jaitbynriew jong ngi, khamtam ka jaitbynriew kaba la sei ïa ki nongïalam kiba la paw shaduh sha ri India, shaduh shabar. Ïa Uncle G G Swell, haduh Rajya Sabha, ambassador. People who had knowledge, wisdom and the guts, and who believed in their identity as indigenous. Ngi mynta ngi shu leh indigenous da hap ban. Phi, so kaba sngewsih ka dei kata. And if you, I mean, phi sngew ïahap ne em, but I believe that that era of statesmen has gone. Nga kumba wan i Bah David, ngi ïong Hynñiewtrep Hynñiewskum. Phin ïa ñiew i mih tang hynriew. Khynriam, Pnar, Bhoi, War, Maram, Langam. U number 7 jua, u nongtrai u la rit paid. La kata ngi bishni pra ma ngi, ngim kren jrong eh mo, man sha kini ki Mikir ki part of the Hynñiewtrep society ki Tiwa ruh. Ngi ïa pait pra ma ngi, ngim ju sngewtynnat, ngim ju tylli, u da long Chief Minister u Khasi tang ar snem la khyllem. Ka ruh u don 12 trep, 12 skum. 12. Te u kham khmat u dei u Akaweng lane u Aweng. Ka dei ka language ki. Ba sahdien tam dei u Atong. And the first Chief Minister dei u Captain Sma dei u Atong. Because they look at him how he can unify the people. Phi ngi bishni thane te wan. Te ngi kyrmen ka mynsiem ngi bishni ka VPP kan ym don, paidbah Khristian. Nga la ïaleh election paidbah ki noh. That's why they have the right to call me and keep answer. Phi la leh aïu mynta 35 snem. Nga tharai ka dei ban don biang te ka practice ban pan jingkheiñ na ki nongmihkhmat. Kata ka dei ba kata. Ka social audit is there. Kum u MLA jong ngi, he publishes a book himself. Mon la ka ïa u, namar ba ka jing u Sanbor. Te u leit u publish non da ka report. Em namar ba ka bor so some social audit is there. Ki paidbah kein kiba thep vote. Ka dei. Ka dei, ka long haba phi ong my door is open, you means your door is open. But of course, give the gentleman or the lady the privacy that they need to be with their families and all. That's all about time management and being accountable, being accessible. Ki jong ngi kim long kumta te, da ki la shong ïit ïong la klet lun. That is the sad thing. Em, mynne ba ong, our doors are open, ka dei, to welcome more. So politics is about numbers, no? Before the election, okay? Politics is about numbers, no? The has-beens, the are, the wannabes, it's all go. That's why I said corporate, ka la rung ka corporate te. We have corporate electoral now. You have electoral bonds. All of a sudden, I mean, like, how more corporate do you want the electoral process to be? Te ngin ïakren biang, ngin ïakren biang halor kane ka jingkiew stet bad ka jingpawnam jong ka VPP mo. Kawei mynne phi la mention ka lah ban dei na ka jingrwai, kawei ka jingrwai. Maybe kaba ar ka dei na lyngba ki, ka ideology, hooid, ki leaders. Qualified leaders. Ki jingkren jong ki, hooid. Qualified leaders. Te kat nang ïa ki sngi ngi la i ha ka jingtrei jong ka social media, jing ka, oh, social media. Hooid. Te, Bah Dave, dang shen ki la mih kine jingkynthoh shibun ha pyrshah ïa ka press club. Halor kine ki khubor kiba la leak kiei. Te kumno tharai, kumno ba pyrshah? Ki jingkynthoh ïa ka press club. Katto katne ngut ki dkhot jong ka press club. Halor ki katto katne ki issues. Te kum u president jong ka press club, kumno phi pynshong nongrim ïa kane ka jingkynthoh bad kumno phi ïaleh ban ïada ïa kita ki dkhot jong kane ka lympung kein? Phi, kaba nyngkong eh, journalism is a calling, it's not a career, it's not a job. If you come and ong ba ngan long nongthoh khubor because ka dei ka career, it can become a great career. But first you have to have a calling. Phi dei ban don ïa kata ka calling ba phin sngewthuh ba ka dei kawei, lada ki riew stad, ki riew hyndai kin ong bad kin ïa ngi as the fourth pillar of democracy, that just shows how invaluable the media journalism is. Nga ong, ju ong ïa baroh khamtam kiba nang thymmai, but we have to grow, we'll grow together. Let's not get completely zipped and zapped by all of these temporary glitter and glimmer. Unfortunately, ki don ki jong ngi ki bym pat da sngewthuh bha, ha kawei ka sngi kin sa sngewthuh. They tend to show their allegiance to a political party or to a particular politician, which was never been. At least till today, nga rung nga mih, kumba nga ju rung nga ju mih. It's like sweet loving friends, no strings attached. Namar ba ka kam jong nga, nga hap ban ïoh khubor na phi. Ka kam jong phi, phi hap ban pynbna ïa ki paidbah. We need each other. Ngi lah ban complement each other. That's how you work and build a dynamic press government relationship. Ym dei ba ngin shu long sycophant jong no, jong no, jong no ruh. Ïa kata te nga la pyrshah bad hooid ka la mih kine ki khyndiat sngi. We have handled that, and we don't want to blow our trumpet. We have done it as per the law of the land, and justice shall prevail. Ka long kumta. Bah Dave, ka dei kaba phi ong phi na phi namar ba ki ong ba ngi dei ki fourth pillar of democracy. Kata ka dei ban shong, ïa u sbai bha kein namar balei ngi dei ba hato ka donkam ne em pat de ba kum ki nongïalam lane kiba la san ha kane ka kam kein ba ngin ai ïa kita ka some kind of a training ïa kine kiba dang shu join. Khnang ba ki ruh kin tip kin sngewthuh ïa ka jingmut jong ka kam ban pynsaphriang jingtip kein sha ki paidbah. Ngi ju pynlong kita na ka por sha ka por. Unfortunately, ki la ïa stad lut. Ha. Te ka bam, DIPR un order ka bam 100 paket na Shillong Club. Tang ba kin poi 20 ngut. Te hap song noh i Bah Deng dan song lang. Hi, namar kawei ka long ba ki trai hi kim ai training te. Ki trai hi te kim ong ma phi lashai leit secretariat, ma phi lashai leh ka crime, ma phi lashai leh something on health. U khynnah jong ngi bapli u mih na ïing u la cover shuwa ka accident. Da la mynta la poi sa ka jingïakhih hangto. Da la mynta la, he's doing crime, politics, everything at one go. Master of, you know, master of none and a jack of all, without even knowing how to fit the jack. They're all a confused lot. Why? Because ki trai jong ki local media houses hangne, they still believe in super minimum wage board. Because an average working journalist is not even getting the minimum wage board. I hope the VPP takes this up actually. I mean, I'm trying to be nice to you. But at least, because there is a contempt proceeding against the government of Meghalaya for non-implementation of Majithia wage board. And this is a contempt of the Supreme Court ruling. I think three or four successive chief secretaries have received that contempt notice. Hynrei ka sorkar kam pat pyntreikam ïa kata. Te ngi ruh ngi hap, ki trai ruh ki hap sngewthuh, if we have to sell, we have to have quality. Like, okay, like Forefront, you're introducing novel things like these talk shows and interesting ones. You're doing some interesting stories. This guy has his fancy gizmos and all of that. Te, it's nice. Phi improvise, phi adapt with technology, with the time. People also get interested. It's only u tymmen ba kwah shong ha baranda ban thad sngi ban feel the, ïa ka kot khubor. Kot khubor Khasi jong ngi ruh so low quality, cheap quality. Teng teng lei ki dak ruh ym paw. Ngin ïakren halor kane jait ba ngi dang ïakren shaphang ka media, ka relationship jong ka media bad kine ki political parties. Ha national media te ngi tip ba ki la ong mynta godi media. Ha ka state mynta kiba ngi da peit ïa ki comments jong ki paidbah ha social media, ngi ong ba bun na ki media jong ngi hangne kiba la shah thied. By government dispensation. Hooid. Kano kano ka party kaba don ha ka bor. Te kumno pat ngin pynthikna ba ngi kum ki nongpathai khubor em ngin long objective te. Ngin ym long, ngin ym shah pawang kumba ïu mo, shane, shane, shatai, shatai. Okay, first things first, get a decent salary. Actually, first things first, get a proper appointment letter. Get a decent salary. Treat it as a calling. And then your objectivity will come. Because when you are hungry, many things can happen. Temptations are plenty. And you're young. And you're happy because you're in the secretariat or in a VVIP. And kumba long mynta lei lei te ka Pinewood ngi la ïeh shi kyndong. Ngi shu ïa pynlong beit Vivanta Marriott. Marriott. Dei ne ym dei? Te la ïoh shong tu te phi wa. La klet noh kein la dep ïoh bam kebab, kebab, this, that and all that la dep. Klet pat mynmiet ïa bam doi. Oh, ïoh lok ïong thied dai 1 kilo ym don pisa. No, it's a fact, I've seen. I've seen some of my younger colleagues. Te mynta ngin ïakren biang halor kane ka jing kumno ka social media ka la ïarap ïa ka ban pynpawnam ïa ka VPP lane ban pynsaphriang ïa ki khubor kein halor ka agenda wat kine ki ideology jong ka VPP. Te Bah Kut, nga kwah ban kylli ïa phi kum uwei na ki social media influencer, haduh katno phi tharai ba ka social media ka la lah ban ïoh shisha ban pynthikna ba kane ka khubor kaba pyllait da ka VPP ka poi shaduh ki kyndong kynshtot sha ki khun samla ki jong ngi ha ki shnong ki thaw ki nongkyndong? Phi, Kong Iban, kane nga tharai kan ym long thymmai shuh ïano ïano ruh. Ba ka VPP kumba shu ong noh ka la oh shrong ïa kata ka trend kaba ngi ïa wad mynta. Ha ka internet, ha ka digital space mo. But kum kita ki content creator, kum uwei ruh na ki content creator ne, haba nga shna kano kano content ne, nga study ka trend. Kano ka trend, kano kaba lah ban trend bha ha kano kano ka por lane ka samoi kein. Te la ka long ka election lane la ka long kano kano ruh. Te but ngi ïohi ba naduh ba ka sdang naduh, ong beit naduh ba ka jop ka VPP hi, ter ter kein, naduh kaba ka jop ïa ki MLA seat. Lada phi thep kano kano ruh ne ka content kaba don VPP ne kaba don Prah ha ka thumbnail lane ha ka caption, kan ïaid beit. But u poi haduh u pud. I'll make a point to do that also. U poi haduh u pud ba ka sdang ban blow up kane ne, kane ka algorithm, kata ka VPP algorithm hapoh ïa u kein internet. Ka dei hadien ha por ba ïa khih ïa ka reservation policy kaba long hate hapoh Additional Secretariat. Ha ka miet kaba nyngkong ba sdang ban shah thngan ha katu ka jaka, ka la don ka jingktik wat ha nga ruh, nga ong ba, oh, to ngan leit mynta ka miet, ngan leit peit ka long kumno. Namar ba nga tip ba lada nga leh kan sa sell. Namar balei, ka dei halor jong ka VPP. Te ym pat don mano mano ba cover ïa kata ka bynta. Te nga la thmu ban leit, tangba la miet palat, la don kumba 12, 1 baje, namar nga kwah ban pyni hi lada mynmiet ka long kumno, namar mynsngi ki la sdang ban wan ki briew, te mynmiet lehse ïoh ka lah ban jar jar, nga kwah ban pyni kata kaba mynmiet. Te hynrei kumno ruh kumno nga ong em, ap noh shuwa, ngan da peit shuwa ka long kumno, ngan da shu study bha shuwa ïa ka trend ka long kumno. Bad tang ha ka sngi kaba bud ka blow up baroh khoit. Bad i ba baroh khoit kiba na kylleng ka Ri Khasi Jaiñtia, Ri Lum Khasi Jaiñtia jong ngi ne, kiba kwah hi ban sdang YouTube channel ki wan ha katu ka jaka. Namar balei, lada phim pat ju leh YouTube channel mano mano ruh, shisien lada phi thep hi ïa ka video kaba dei shaphang jong katu ka event, it blows up. Kat haduh ba ka don na kawei ki jingïalang ha kawei na kitu ki sngi ba na ka liang jong ka party ki la ong ba phim dei ban ngeit ha ki katto katne ki rynsan kiba ai kita ki jingtip, ïoh ba phi shah ïalam bakla. Kaei kane ka paw? Kane ka paw ba ki briew mynta lehse hooid ki don kiba bun kiba lehse kiba kita ba nga ong ne kaba nyngkong kita ka perspective bad kata ka benchmark kaba ïaleh ban wanrah ka VPP ne, kaba ki briew ki la sngewbang, ki la sngew, ka la khring sha ki, hynrei ki don pat kiba bun kiba ïohi kumba ngan shu ong noh kita ki opportunist. Kiba ïohi ïa kane ne kum kata ka lad ka kabu ba ngi lah ban pawnam kawei. Bad kaba ar pat ka long ba lehse ban ïoh kamai ruh, namar ba monetize, no? Ha, ka social media ka dei kawei ban shah ba ngi ïoh ban monetize, ban ïoh pisa. Te hynrei bad irrespective la ïa kita ki ideology bad kiwei kiwei jong ka party em, teng teng kim ïathuh shuh, kim kren shuh, hynrei ki ai beit ki headline, ki caption kiba kat ban sell beit ïa kata ka ïew ka jong ki. Te ka haduh ba mynta ruh, haduh ba poi ka MP election ruh ka la long kumta. Bad kaba sngewsih ka long ba kumba i ong i Bah David mynta, ba kiba bun hapdeng kita ki nongthoh khubor. Ma nga ruh dei uwei na kita uba don YouTube channel la ka jong hi ruh, lem bad kata ka jingthoh khubor jong nga. Ka pynlong ïa kiba bun da ngi ba ngi ngin peit kita ki alternative source of income. Ni kita ki jingïoh iba malu mala ni na tai. Bad kaba shna content kumta ka dei kaba ïoh jingïoh extra. Te bad kane ka dei ka pynlong ïa ngi ba ngi ngin pyrshang ban kumta kein ban wad ki lad ki lynti ne ba ngi ngin lah ban sustain te, ba ngi lah ban ïoh ka jakpoh kaba kham extra khyndiat kein. Te bad kiba bun napdeng kine pat kiba leh ïa kine ki YouTube channel mynta hangne hapoh jylla jong ngi kiba mynta ne, i kumba ki dei ki news media ha la ka jong hi ka jinglah. Te bad kim dei shuh kita ki reporters jong kano kano ka media organization lane kata kaba la empanel bad ka DIPR bad kiwei. Te hynrei i kumba ki la long noh ki self-styled journalist, bad ki self-styled YouTube channel, kiba bun na pdeng jong ki ki leh, ki la long noh ki la leh pathar kein. Te ba kaba ethics shuh. Ym don ethics shuh. Not ethics, forget about ethics. Ym don fact. Ym don, ha, kaba kam don direction shuh te. Bad kaba sngewsih, phin da peit lei lei ïa ka trend kaba mynta hadien jong ka election mynta lei lei. Ngi ba mynta ba hadien ba katu ka, let's say, noh ka campaign. For example, kum u Prah mynta ba baroh ki ïa sdang ban ïa join lang kein ban ïa pyrta Prah ne ban ïa pyrta ïa kita ki slogans bad kiwei jong kane ka party. Mynta hadien jong ka election ba em, ka tone down noh lut baroh khoit. Bad kaei kaba mih mynta ba em, ka dei sa, let's say, kiba phi, la phi i mynta la phi peit, ki don mynta katu kane kitu ki AI generated songs. Bad kiwei kiba, again, pyrshang ban associate kumno ruh kumno bad ka party biang. Ban tang ban besuh bluit. Ban shu besuh. Kumto. Te tak ngan la rung skuk. Hooid, te kata dei ka trend. Te bad nga ka jingïohi ka jong nga, hooid ka social media ka la wanrah shibun, lada kheiñ ïa kata ka role ka jong ka ban ong ban pynsaphriang ïa kane ka, ïa ka ideology bad ki jingthmu jong ka party. Bad hynrei kaba kongsan shuh shuh i pat ka long ba katba kiwei ki media, I mean katba kiwei kine ki political party ne ki seng saiñ pyrthei ki dang shaniah ha ki traditional media ban pynsaphriang, ka VPP ka la ïoh lypa ïa u paidbah uba don ki media ha kti ban pynsaphriang ïa kata. Te bad nga ïohi lada ïaid nangne shakhmat nga ïohi ba kane kan ym long healthy. Kan ym long healthy na bynta ka party namar ba lada don lei lei ïa kita ki rukom pynïaid, lehse kum ka party nga ngeit phi don ïa kita ki rukom, lehse kita ki kynnon kiba phi buh. Teng teng ki briew ki ïoh jingtip kiba bakla tang na ka daw jong kine ki social media ne kiba pyrshang ban bsuh ïa ka kyrteng ka jong phi ha ki ïew jong phi. Bad ka haduh ba ki don ki paralok ki jong ngi na shatei shapoh, kiba don na sha West Khasi Hills bad kiwei kiwei ki bynta jong ka Khasi Hills ka jong ngi. Ka long ba ki ong ba lada ngi rung ha kano kano ka jaka ban ong ba ngin leit ha ki jingïalang bad kiwei ne, ki ong ba, oh, tu la wan social media. Kim tip shuh ïa ka jingïapher hapdeng kata ka media bad ka social media. Te bad ki ong ba haduh ba ki riew tymmen lei, khamtam ki middle age people kiba dang shu thymmai lehse ban bat handset bad kiwei. Ki ïohi ba kano kano kaba wan wat tang hapoh ka WhatsApp status ka jong ki rem, katu ka la dei ka khubor ba shisha ïa ki. Te kim lah ban verify, kim don katu ka sense lehse ban ong bapli. Ka long kumta te mynshuwa te ki peit ha TV, mynta ki i ha ka phone, ki kheiñ ba kaei kaba wan na ka phone jong ki ka long kaba dei. Te nga sngew ba kane ka trend kan ym long healthy lada ngim lah ban curb, lada ka long na ka liang ka party ne lada ka long na ka liang jong ki. This has to come from the government, which I will just kind of button. The government is in the process. This will be streamlined in a matter of about 6 months, I believe. Kawei, kaba phi ong, completely I agree with you, namar ba by virtue of holding a position in the press club, ki briew bun sien ki wan ïakynduh lane kin phone. Ba ngi kwah ai press conference. Te ngan kylli, phi dei mano, tai ta, nangno, nangta, nangta, kaei ka seng, ta, ta. To, ma halor kaei, em katu kaba mih ha YouTube te. Ong ha YouTube jong no. Em kaba mih ha YouTube kein, te nga ong kata kein, te nga ong ka YouTube jong no, jong u Mopor. Em, Nongsaiñ Hima. Em, Meghalaya. Em, te nga ong te YouTube sa mano de. Ka mih hapoh Shillong Mail, Meghalaya Monitor, Batesi, T7, PCN. Em, ka mih some vague name. Te nga ong, phi wan sha nga ban wan pynshai, balei phi wan sha ngi? Ki leh ïa utu ba thoh bakla kein. Ngim tip te ki don ka office no. Oh, phi ngeit ïa u, phi kren ïa u, te phi biang. Du la leh tam ma u pat phi wan ud sha ngi. Sorry, wrong number. Namar ngim lah ban entertain. I'm not going to wash somebody else's dirty linen, no. Somebody's laundry. Phi la ngeit hi ma phi, phi la leh hi. The second point ba i ong ba ngeit beit. In the last thing, I don't know if you actually just often check my WhatsApp status. All misleading information, kum kato ka ïa about that Northeast Live. I called up my old friend Nabarun. I say, "Hey, what are you guys doing, man?" Immediately he responded and activated, and then we communicated. He wanted to give a press conference. I was willing to do so, but then after I consulted with u CEO bad u RO, ka long, it would be in violation of the silent period. And it was very, ngan ong, honorable and nice of the RO bad u CEO ban ong ïa nga ban advise ïa ki ban ai da ka statement, you know. So that's the way things that regular, recognized, registered, empaneled media works. We work within a frame rule, you know, a very tight framework. Kine kiba wan pathar, their days are numbered. They should be seeing the writing on the wall, because we are on the job. We don't want to give any advance warning. Huh? That will be regulated. Another thing, shuwa ba ngan klet, the whole swan story about VPPM is three S's that really catapulted them. One is smiling. Huh? One is song. And smiling means the composer, the song. And yes, definitely social media. These three tools, these three mediums have actually been able to penetrate, deliver the message, convince people, and win them over. Ha kane ka kynti kiwei kiwei ki party te nga khlem i. But I just hope that you take good audit of your social media, because the way it's been done, it's seriously at a very good level of professionalism. Gup shukran tama. Ïa ka phi kawei ka long kumne. Ngi ha ka jingshisha, ngim ju don kata ka jingthmu ban pyndonkam ïa ka social media. And ngim don hi ruh kata ka official social media na ngi. Te hynrei ka long ba ha por ba ngi sdang ka campaign 2023, ha u bnai January. Te kine ki social media influencer ki sdang ban, ki pynmih ïa kitu ki campaign ki jong ngi. Te ki pynmih ïa ki jingkren ki jong ngi. Te ki briew ki sdang ban peit. Ha, kata ka dei ka jingsdang. Hynrei na ka liang i jong ngi lei ngi ngim bna ei ta ka social. You mean to say phim don social media team? Ïa, phi ka long ba ka social media ngi ngim da, ngim don, ngi don ka team tang ba ban ong ban create hi ma ngi ba ngin leh. Like a kind of a war room phim don? Ngim leh ïa kata. Te ka long beit ba ki briew, phi kawei ka long ka jingmih ka VPP ka long kumne. Bad kane ngan ong ïa phi, ka kynthup ïa nga. Kawei ka long ba ki paidbah ki la kwah ïa ka jingkylla lad slem. Te hynrei kam don kano kano ka lad. Haba ym don kano kano ka lad em, ki bapli ki shu ïa jngi ha kajuh shi kajuh ka pung. Te hynrei bad ma nga ruh kumjuh. Nga mih shakhmat, nga mih shakhmat ym kum u politician, nga mih shakhmat kum paidbah. Nata ka daw ka long ba nga suk ban identify lade bad paidbah namar nga dei u paidbah. Bad ma nga dei uwei na pdeng kita kiba kwah ïa ka jingkylla. Te kane ka message kaba ka VPP ka ai sha ki paidbah, ka ong ba ngin wanrah ïa ka jingkylla. Te kato ka long ba ki briew ki lah ban connect, ki lah ban pdiang ïa ka, bad kane ka wan beit kum ka revolution. Phi kawei kaba nga kwah ban ong kane ka long ba ngi kum ka VPP, ngi peit ïa ka politics not simply kum ka politics. Ngi peit ïa ka as part of the society. Bad kane ka society phi, bad kane ka society to, ban wanrah ïa ka politics kaba bha, ka mut ka society ruh phi hap pynbha. Nata ka daw phi hap ïaid lang kane, nata ka daw ngi ong ba ka VPP kam dei tang ka political party, ka dei ruh ka social movement. Long kaba itynnad mynta ka long ba kiba kyrshan ïa phi kim dei tang ki khynnah samla. Hynrei namar ba ki bun ba kine ki, ka sur jong ki paidbah kiba ngi la ïaleh na kine ki sngi ba la leit, kine ki bnai ba la leit, halor ki paidbah na ki thaiñ bapher bapher. Ki briew kiba kren hangto ki dei ki kynthup ïa ki riew tymmen, ïa ki riew rangbah, ïa ki riew kynthei, ki khynnah samla. Long ka long salonsar te, kam long tang shi. Ho, ïa kata phi kawei ka long, ïa kata ngim lah ban len mo. Dang nyngkong hi ngi kham ïoh ïa ki samla bad ki longkmie. Ïa kata ngim lah ban len ha. Te dep nangto ba de katba ngi nang ïaid em, kane ka jingkyrshan ka wan lut. Bad mynta lei ka long beit kum ong ma phi salonsar, kam dei shuh tang mano mano, ki la ayu beit bad ka VPP. Te kawei kaba ngi shim na kane ka long ba kane ngim dei ban sarong ïa ka jingkyrshan jong ki paidbah. Kane ngi kheiñ ba ka dei ka responsibility. Ka jingkyrshan jong ki paidbah ïa ngi ka dei ka responsibility kaba, lane ka jingkitkhlieh kaba ngi hap ban shim, ka jingkitkhlieh kaba ngin hap ban pynlong, ban pynurlong ïa ka jingthrang ka jong ki. Hooid, kumba i kren i Bah David mynne, ngi ngim don kata ka magic wand mo, kata ka magic kaba ngin ong ngin shu kyrwat ma ngi, Shisien kharwait kan wan lut kata ka jubab baroh khoit. Hynrei kaei kaba ngi donkam ka long ba ngin trei shitom. Ngin trei shitom nangne shakhmat bad kaei kaba ngi lah ban leh ka long ba ngin deliver the best ïa ki paidbah. Kata ba ngin ai kata ka jingshakri kaba kordor sha ki paidbah. Bad phi kawei ka long ba phin lap hangne ka jylla ka jong ngi. Kaei kaba donkam ha ka long ba ïa ka, namar ba ki ong ki, ïa u ma lada phi kwah ban ai freedom ïa u briew, ai ka good education. Te ka jylla ka jong ngi ïa mynta hi kawei kaba ngi lap ka long ba ngi da hiar thikna ka dei hi ha ka education. Te ka mut ba ka VPP ka first task jong ka ka long ban wanrah reform. Ban ong ïa phi ka reform kaba ngi hap ban wanrah ka long many, ka long shibun. Te kane ka dei ka challenge jong ngi bad na ka liang jong ka VPP ngin hap ban long ready bad ngi hap ban shim ïa ka kum ki riewrangbah ba ngin ïaleh ïa kane ka challenge. Kumba ban ktien diat mo, kumba kren i Bah Skhem da education. Education mynta ha Meghalaya ngi kren kumba ka long is in a mess. Bad ki nonghikai ki kulmar khlieh. Ma balei na jrong don guidance. Ngin kmen lyngba ka national, la don ka occasion ngin don ka special talk on khamtam NEP. Namar ngi poi mynta ngim tip te. Wat ki nonghikai kim tip. Wat ka CUET ruh. Ngim tip. Ka CUET lei ngi interpret wrongly. Ngi kyrmen ban, ma kane ka dei ka main foundation stone hi. Jong ka education. Where we have to compete with others. Ngim tip ïa lei dei ngi ïeng. See, I'll tell you, Iban, in a nutshell, if the Mecca has crashed, te la dep. A power surplus state, the Mecca of education, both have crashed. We are actually a failed state. I would have really, really welcomed President's rule. Ka dei mo, once upon a time we were number two in the country, oh, in education. And really now we are number two, no, from the bottom. Ym dei kito ki paid surveys and all of those things. We were really number two. Now we are number two from the bottom. Number two from the bottom, ho. Ngi don ki building tama ki. One thing ba VPP and other like-minded parties, you know, they can do is we have fancy and beautiful state-of-the-art buildings that have come up. Now they have to fill it with faculty and quality education kan. Because ngin shu ïohi kato ka Taj Mahal te ngin leh ïoh. Bah Skhem phi ong. Em, to. Bah Loniak, jait ba ngi dang kren biang, ngi dang kren halor kane ka, kine seng riewlum mynta. Mynshuwa por ba ki snem ka 970 ter kine, ka APHLC ka khlaiñ bha ha kato ka por. Ka jingsawa ka mih beit ha u Tiew Kular. Nangta ka wan sa ka HSPDP. Ki don ki khana ruh ki ong ba ki briew tang ba ki la ong ba ka HSPDP ki la ong ba tang ha ba u ïeng u sing, ngan vote u sing, um tip u briew. Tang ba dei ka party. Te ka lyer ka long kumta ïa ka VPP ruh, da ngi peit ka jingpawnam, ka jing-aïu ka jong ka. Hooid. Te tang ba kito ki party kim neh slem. Bad ka daw ka dei ba ka don ka jingbym ïa sngewthuh jingmut, ka jingbym ïa tylli hapdeng kine ki, hapdeng ki jaitbynriew ki jong ngi. Te tharai phi ïohi kumno ïa ka VPP, bad ka future jong ka VPP? Phi, nga don ka HSPDP mynshuwa. Phi la, with due respect, ma ïeit, Bah Hoping. Um long collective responsibility, ka home marwei. La katta ruh paidbah ki jied. Ki jied. To nga long MLA sha with his blessing. Te hynrei mynta ki briew ngim don shuh u leader te. Namar kata ka daw, leadership cannot be only one or two. It should be collective leadership. Collective leadership. No one is indispensable, phi. And tang ma u dei u politician, ym dei ban ïaleh election lut. We need a theoretician, man who guide from behind. Te la kine ki men who guide from behind ki jah noh, politician muslia u la kulmar kan. Te ngi ka HSPDP ngi shim te ngim don shuh ki educationist ki ban guide ngi na shlyndet. Te ngi duh jingkyrmen noh. La ïap ngi ka jah. Ngi kyrmen kyrmen jah kum ka la jia ka PDIC, PDM. Ma ka long cult leadership hi. Ngan direct kata sha phi Bah Marbok namar ba ki la don ki jingkynthoh mo ba ki ong ba kum i Bah Mane i ong ba ka party kam dei ban dei beit tang uwei u leader. To, kawei ngan shu ong ïa phi khyndiat ba phi poi shaphang jong ka APHLC, kine kiwei ki party ba mynshuwa kan. Phi mynshuwa, kam pat don kane ka strong anti-defection law. Te kine ki regional political parties phi sngewthuh hi bapli em, kim don ka money power kumba don ki big national party. Te tu ka por pynlap hi ka eh hi ïa ki regional party with us, ka small fund mo, ba kin teh la kam ïa ki MLA la jong. Te pynlap ba bun na ki em kiba dei ki founder jong ka regional political parties ki kynthih sha kiwei pat ki party. Te katu ka dei ka problem, ïa katu ka problem somehow ki la wanrah da kane ka anti defection law bad kane ka la kham wanrah ïa ka stability. Te ngi hap ban peit ïa ka regional political party ha kine 1980, 90 na katu ka angle. Kane katu ka situation ka la ïapher na ka dei ba mynta. Te kawei ka long ba ngi kum na ka liang jong ka VPP. Phi, kawei ka long ba ngi ha ngi kumba ngi ong ïa kata ka party ka long above ïa baroh khoit. Hooid, ïa u briew. Namar ha ngi u briew um long, dei ka party kaba pynlong. Te hangne ka kwah pynlong ban ong ïa phi ba ngi kumba kren i Bah, kum i sa. Ka long ba ha ka party ki don kiba ïaleh election bad ki don ki bym ïaleh election. Te kine ki bym ïaleh election ruh ki don ka equal say ha ka party. Ka bad kata ka dei kaba ngin pynkhlaiñ kein. Ka long ba phi kawei ka long ba kin da kumba ong i sa ka long ba lada phi shaniah tang kiba ïaleh election kiba pli ki bun kam. Te phi donkam ïa kine ki briew kiba back up nadien kem, kiba long intellectually inclined, kiba long intellectually sound, kiba long strong ïa ka kine ki economic theories, kine ki political theories, kine kita khnang ba kin guide ïa ka political party kin in the right direction. Te katu ka dei kaba ngi hap ban, kum na ka liang ka party ba ngi hap ban trei shitom kein. And dang shen katu ka jingbeh seng jong phi ïa lai ngut ki dkhot jong ka VPP. Ki bun kiba kynthoh ba ki ong ba imat ka VPP kam treh ban don kata ka lai. Ki don ki imat ka VPP kam sngewtynnat lada don ka jingbym, kam sngewtynnat ïa kata ka criticisms. Lane phi kawei ka long kumne, kawei ka long ba ngi sngewtynnat ban don ka criticisms. Na kata ka daw nga burom bha ïa ki media. Namar ka media ka long kum ka ïit khmih ïa ngi. Na kata ka daw em ka long ba sngewsih lada ka sorkar ka hap ban thied noh ïa ki media. Namar hangto ka long ba ki media kam lah shuh ban shakri u paidbah. Bad ka sorkar ruh kam ailad shuh ïa ka media ba kan pynlong ba kan don ka sorkar kaba kit khlieh na ka bynta u paidbah. Te kaei kaba nga kwah ban ong hangne ka long ba ngi kum ka liang jong ka party ngi pdiang sngewbha ïa ka jingkynthoh ha ki kot khubor, ki bun ba kynthoh kiba ong ïa ngi kita ki Christian BJP ruh ki don. Te phi kiwei ki bun ki criticism shaphang jong ngi. Ha. Te ki bun TMC pra ki bun ba ong, okay, to. Te kaei kaba ha ka liang jong ka discipline ba dei ka long ba internally ngi dei ban don ka discipline. Lada ngim lah ban build ïa kane ka discipline kein, lashai ka jingeh kan long ïa ka party. Te kawei ka long ba ngi don hi ka internal mechanism. Phi kawei ka long ba ngi don ki member jong ka State Executive Committee. Ha ka Executive Committee kito ki member ki lah ban kren. Ki la long member jong ka State Executive Committee, hynrei ha ka meeting jong ka party, phim wanrah ïa kata ka divergent opinions ka jong phi, hynrei phi kren pynban sha ki social media post, te kam ïahap kein. Te phi kawei ka long ba, lada ngi dang kwah ban long as independent as ever, ban nang long laitluid beit, ka bha hi ban ym join ïa ka party. Namar ba wan, haba phi la don kano kano ka party kein, phi shah teh beit. Lada phi don kano kano ka association ruh, phi shah teh beit. For example, nga mynshuwa nga don ha ka Meghalaya College Teachers Association. Nga shah teh da i kyndon jong ka. Ngam lah ban ïaid lait ïa kyndon jong ka. Phi kata ka long ba, haba ngi don ha ka party hi, ka mut ka party discipline ka dei ban khlaiñ kein. Bad ka dei hi tang ka discipline hi ruh ba ka party ka lah ban shakri ïa u paidbah. Hynrei lada u khlem don discipline te phi lashai, uwei kren da kumwei, uwei da kumwei, bad ki paidbah ruh ki kulmar. Te phi kawei ka long ba, phin da peit ïa kane ka jinglong ha ka politics ha India ka jong ngi, ki bun kiba kawei ka party ki kren shibun ki sur. Haduh u paidbah u kulmar, kano ba dei bad kano ka bym dei ruh. Te kaei ba donkam ka long ba, ka dei ban don ka discipline. Bah Kut, ba phi, kum peit jong phi kane jingïaid lynti jong ka VPP hynrei kane ka palat shi snem mynta, naduh ka MLA election haduh mynta, namar ngi da peit ïa ka rukom long jong kane ka MP election ruh ka lyer te ka beh shang shata. Te hynrei ki phin da peit pat de kane ka rukom long mynta ngi dang ong shaphang kane ka, kine ki dkhot kiba bym don ka jingsngewthuh jingmut halor ka ideology jong ka VPP ba kim don ïa kata ka discipline lane ki ha ka jaka ban kynrah ïa kata ka jingbymshai ka jong ki sha ka jingïalang ki leit pynban sha kita ki social media post ban pynpaw ïa ki jong phi ha ka jingïohi jong phi hato kum kine ki ka jingbeh ïa kine ki members bad ka jing, kan ong kane ka rebuttal ka jong ki bad te ka jing counter jong ki ba ki leit pat de ba kin ong ba, oh, dei namar ba ki la long arrogant, ki long dictator kumta, ka ktah ne em, kan ktah ne em trai ka party. Bad Bad namar ba ka suk bha ban pynrung ha ka khlieh jong ki paidbah te. Da don kano kano ino i dak kan. Ha kano kano ka. Kata ba hynne por ba kren shaphang social media balei ba nga sa ong ba kane ka trend ka long, ka bym long healthy. Yes. Namar ba ka misinformation kaba don hangtei phim lah ban tip te. Hooid, ym khang ïa kata ka free speech jong no jong no lyngba ki content jong ki, lyngba ki video jong ki. Hynrei ka dei ban don kato ka jingkitkhlieh, to ka jingkitkhlieh, to ka responsibility, ba haba phi thep ei ei, ka dei ban long da ka jingtiplem. Te hynrei haba peit pat, ïa kita, let's say, ka social media ka dei kawei, let's say, kaba ktah ïa ka party ha kata ka rukom. Hynrei haba ngi peit salonsar pat kum ki riew paidbah. Kawei na kita kine ki jingjia kiba nang shu jia mynta kane. Kum ki riew paidbah hi ha kano kano ka political party, lada ngi hap ban judge, lada ngi bishar paidbah kano kano ka political party. Ngi ïohi beit ïa ka, ka dang biang, katba kam pat don problem ei ei. Kan la don problem, kam pat dei ka problem aïu aïu ruh te. Te hynrei shisien ba ka la sdang ban surface lane ban mih pyrthei, ei ei ri ei em, teng teng ka wanrah ka pynlong ïa ki briew ba ki kin pyrkhat arsien. Kumban shu ong noh, baroh shi katta ki ong, oh to ka VPP lehse kaba biang beit. Mar shu mih mynta hadien ba dep ka election, ki don ruh kiba buh jingkylli. Pleng seh, don kiba ong ba pleng seh, baroh shi katta nga don jingsngew artatien, oh ka la long shisha mo, kum kita ruh ki don ei. Te bad nga sngew ba kane ka VPP kumba ka long mynta, kumba ym mynta, lehse mynta noh hashwa jong ka election, hashwa ban thep ïa ka vote, ngi ka la long kata ka popular culture. Bad kata nga peit nga study ka trend kumban shu ong noh ha ki rynsan social media lyngba ki comments bad kiwei kiba ki ai ki briew mo. Ba ka long evident ba baroh khoit ngi ïohi ruh ïa kata. Ba ka long ba hashwa jong ki election ne em ka long such a popular culture ne. Ba lada phi kren pyrshah ei ei shuh ïa ka VPP la kut hapoh comment section. Te bad lada don mano mano na kano kano ka political party ka bym dei ka VPP ka ïaleh ban kren ban pynkiew skong ïa ka party jong la jong ne kaba ki kyrshan. Kam long, namar balei, namar ba ka la long bistu em, haba ong popular culture kaba mut ka dei ba baroh khoit paidbah ki sngewtynnat, ki ai jingkyrshan. Hynrei pat, lada ngi peit mynta pat hadien jong katu ka jingjia, ka rukom long jong ki comment section ka la kham pher. Bad ki la don, ki la sdang ban mih kiwei kiwei pat, ngam tip la ki long kiba kyrshan ïa kawei ka party lane kiba kyrshan, lehse ïa ka VPP hi ruh, hynrei ka narration ka la pher te. Lane kata ka jingkren ka la pher. Pleng, ki political party jong ngi baroh khoit ki long kumjuh. Kata ruh ka don ka jingkren. Te haba ngi peit ïa ka jinglong jingman jong kino kino ki political party hi, nga sngew ba ka por ka dei kata kaba lah ban ong noh, ban phrang ïa kano kano ka political party. Bad lehse kum kita ki disciplinary action, bad kita ki kyndon, bad kiwei kiwei ka dei ïa ka party ba kan tip, ba kan shim. Te hooid, ban monitor. Te hynrei kum ki riew paidbah pat ka long ka suk bha te ban long ban pynkohnguh, bad ban pynpyrshah ïa ki te. Te bad lada shu peit hi, lada ka party ka lah ban ong noh, ban teh song kumba nga ong hangne, kum ki social media bad kiwei, da kaba kumno kumno ka rukom, ba phi lah ban pynkohnguh lehse ba kata ka narrative ka jong phi, ba kata ka ideology jong phi, ha, kan sustain, but you are still long, phi lah long noh, phi long, you true to what you are doing, kein, nga tharai kata kan ym pynkhih jingmut ïa ki paidbah. Namar ba phi ong, this popular culture. Ka jingsupport dei ka la long to the extent ba mynba ka la long ba, ka la long blind support beit ïa ka VPP mo. And ka support ka don ruh katu ka jingmih ba ki ong ba na ka daw, na kane ka daw ne ka pynmih katu ka hate politics te, which the NPP ka la kynnoh mynta. It's alleging i Kong Am, ha kane, in one of the interviews, i Kong Ampareen Lyngdoh i ong ba ngam pat ju i mynno mynno kane ka rukom long kane ka politics mynta, ka la hate politics kan. Namar ka trend hi ka long kumta, da ka jingpyndonkam ïa ka social media, phi promote hate politics te. No. Nga lah ban shu add ïa kane khyndiat. Haba ngi kren ïa ka social media mynta, ngin ong ïa ka kum kata ka decentralized network. Kaba jynjar bha ba phi phin peit ba phin ïoh lut na dong sha dong ban monitor mo. Te bad haba ong ka decentralized network ba phi ai ruh ïa katu ka kabu ba ki kin kren ïa kita ki jingmut jingpyrkhat ki jong ki. Dang shen nga dang shu ïoh death threat ha comment section. Te, ha, ïa phi te ngam lah ban. Phi ïoh na ka internet nga ïoh di envelope. Hynrei nga dang analog, nga sngew ba kane ka trend ne ban ong ban ai laitlan ki paidbah em. Te kaba ngi ngim lah ban leh ei ei. Ka pynlong ki paidbah ba ki kin sngew shngaiñ ha la i jong i kyndong dei ban kren kat kaba ki mon. Te bad kane ka rukom kren ka jong ki ka pynlong, ka lah ban pynthoh bria la ka long ïa ka VPP lane la ka long ïa kano kano ka seng ruh. Ba kat haduh ba map ïa nga ïa kane lada nga ong ïa kane ba ki don ki paidbah ki nongkyrshan jong ka VPP kiba pyndonkam ki ktien kiba ym long ruh. Te kaba bun hapdeng jong ngi wat kiba peit ïa kane video ki ïohi ki sakhi ïa kata. Te kaei ba nga ong kane kaba ba nga sdang ïa kane nga ong ïa kane ba hooid, ym khang ïa kata ka free speech jong no. Te hynrei ka dei ban don da ka jingïatiplem, ka dei ban don da kata ka responsibility. Bad nga sngew ba la ka long kum ka appeal na ka liang ka party lane na ka liang ka sorkar ne na ka long na ka liang ka press club ruh lehse ba kumta kein lada ki don kino kino kita ki rukom kita ki mechanism de kiban pynshynraiñ lehse ïa ki briew ba ki kin kren ha ki rynsan kum kito ki jait lehse kane ka lah ban teh lakam ïa kiba bun bha ki. Namar i ba mynta ne kam dei shuh ka jingpule kaba saiñdur ïa ka pyrkhat pyrdaiñ jong ki imlang sahlang ki dei comment section. Kum sha kane nga ta mo na ka liang jong ka party ngi long ngi shai bha ïa kato ba ngim ju kwah ba ki nongbud jong ka VPP kin kren ïa ki kyntien ba khlem akor. Kine ngi la kren ha ki jingïalang ki jong ngi. Bad ngi la dep ban, wat ban file FIR ruh ïa uto uwei uba kren khlem akor kumto. Bad kawei ka long ba. But was he a VPP supporter ne dei ba Te infiltrate? Ïa kata ngim lah ban tip. Namar ba kum namar ki don infiltrator ruh, no? Namar don ki katu kaba spread social media. Ba uto uwei u briew ha kawei ka comment section, ka bym dei ban comment ha u Prah, u leit comment ha u Prah. Ha kawei pat de ka comment ba u ai, u ai ha NPP. Te u dei juh u briew. Te phim tip shuh u dei uei ruh. Nangta kata ka long ba ki lah ban long ba ki briew ki kwah ban pynbudnam ïa ka party, ki ai comment ki jong ki, ki kyrshan ïa kawei ka party. Namar ba ngim lah ban monitor, te ngim lah ban tip phi ïa kata. No, there's another thing which brings me kumta ne, ba long khlem akor. There was, remember, ka dur jong i Ardent ba i Khublei Kti with that guy who goes berserk. And next thing is you have a video of him, I mean, speaking in the most derogatory terms about women. I felt that was a major bummer on VPP's popularity, and that handshake. So that is how social media is used. Yeah. Phi sngewthuh em? First they showed the picture of Ardent smiling and hugging him, not hugging him, but warmly receiving him. Next thing, this bugger went ballistic against women, Khasi women. To. Other thing I would say, Ferdy, ka long kumne, you see, it's very basic thing. The admin is completely responsible for whatever content that is shared in that. Now, lada u admin uba create ïa ka group um don ka jingkitkhlieh, obviously, mynta ha kane during polling date, we had a president of an organization who was so happy that he had voted. So happily he clicked the picture and then he told up to his people that I've done this, see? Right. And it wasn't taken well. The RO has registered a case against him. Now, so ha kato ka group don ka jingïa comment. And nga disprove ïa kata, nga ong haba la ong secret ballot, secret ballot. Te kato ka pynpaw ka mut ka don kiei kiei kein. And then somebody chipped in ban ong ba, oh, pleng, kato ka jingleit dawa ILP sha Delhi, katto phew ngut, da ki plane, da ki rajdhani, te ka mut la tip. Okay, which is normal, u briew un pyrkhat kumta. Right? But then one, it must be a young, misled youth. I target ïa nga kein, i ong, Article 19A. So I just replied back to him, pat, Article 19A rests right to freedom of expression. It doesn't say when you cast your vote also you take photo, you have the right. So I just responded, Section 128 RPA. And after that, shut up now. Mynne ba phi kren ïa kato nga kwah ban rebut ïa kato ba phi ong ba don kiba ong ïa ngi ba ngi i leh ïa ka hate politics. Em, nga khlem ong ïa ka VPP. Em, em, hooid kein ba don ki briew ba kynnoh ïa ngi kein, ba kynnoh ïa ngi ba ngi leh ïa ka hate politics. Kawei ka long ba ngi na ka liang jong ngi, na ka liang jong ka party, Haba ngi leit campaign ngim ju pynmih ïa ki kyntien ba phin isih jaitbynriew. Ba kawei ka community kan ïaleh bad kawei. Ba ngi leit pan vote halor ka niam. Ba ngi leit pan vote halor ka jaitbynriew. Ngim ïa pan ïa kata. Ngi ong ba ka dei ka party kaba ngeit ha ka constitution jong ka India. Kata ka dei ka nongrim jong ka party. Bad ngi ha kane ngi la ïakren hi ruh ngi ong ba haba ïadei bad wat kiwei pat ki jaitbynriew kiba don ha kane ka jylla jong ngi ruh ngi subscribe ïa ka constitution. Haba ngi ong ngi kwah ban protect ïa ka hok ba kyrpang jong ki jaitbynriew kiba ki trai ri trai muluk hangne. Ka dei ka beit katkum ka constitution, ngin ym ïaid palat ïa ka constitution. Kata ka long ba ka VPP ka ïaid beit katkum ka constitution. Lada ki ong ba ngi pynshlur ïa ka hate politics, kata dei ka long ka jingbakla. Bad kawei ka long ba, hooid, nga kumba ong ïa phi naduh mynne, ngim ju kwah ban kyrshan ïa ki briew ba kin pyndonkam da ki kyntien khlem akor, da ki kyntien bym don burom. Namar kumba ong ïa phi mynne, ka kawei kaba ngi kwah ba long ba ngin pynwanrah ïa ka jingkylla ka imlang ka sahlang kaba don burom kaba don akor. Te ngi ngim nym encourage ïa kato. Te kawei ka long ba hangne phi ka don ka anger ruh jong ki briew ïa ka sorkar. Te haba ki briew ki dom ka frustration, te kito ki, you know, they vent it out. No, no, that is there. To, shuwa ba ngin pynkut em, shuwa ba ngin poi sha closing remark, nga kwah ban kylli ka jingkylli ba khatduh i Bah Loniak. Kumba ngi i mynta hi, kane ka election MLA ki indications, ki dak ki shin ki la don. Mynta ka election MP lei te, da ka rukom peit ka jong ngi kan kum ki riew paidbah te ngi i ba ka lyer te ka beh sha ka VPP hi. Te bad ki don kiba ong ruh, ki sources na ki katto katne ki political parties ki ong ba ka jingshong syier ha kane ka ruling party mynta ka don. Namar ba i kumba uta u lakam ba ki bat u lah ban hap ha kano kano ka por. Hooid. Te rukom peit jong phi ba hato dei tang ka jingshongshit ba shipor, da ba dei tang ka MP election ba ka shongshit, ne kane ka wave jong ka VPP ka lah ban sustain haduh hadien lai snem mynta? Phi kane phi kylli, nga kren ka experience ba la dep, kumba kren sha PDIC shongshit bha saw san hynriew snem. La tempo la ïeng kiew ka shu hiar. Once you become part of the government ki hiar. Sanbor long minister u hiar. Nangta wan sa kane ka PDM ruh. Ka la shongshit bha PDM, People's Democratic Movement. To na ki pdiang ki suki ma ki hiar. Kim fulfill kaba ki kren hi. Kaba kren ka suk. Te ban da shongshit ba eh. Te nangta daw ngi hap teh lakam ha ïa lade, da lade, lade. Namar ka jingkren jong ngi kan phalang khlaw ïa sngi. Lada mong mong u briew. Ka kam shi kudam, ka kam shi kham. Kata ba ma bha. Ine, mar one day phim nam tip, ka District Council la jan, September most probably. Te la ki ïoh ka bor, kim fulfill ba phi kren, hynda kan sdang jingtroiñ. Ma kata ka shong ka party ba phin teh lakam ki member jong phi. Na, dang kam shim action ruh. Kata ri kawei, another thing, ka long incumbent upon VPP ban sustain ïa ka momentum of reaching out and connecting with the people. Phi, most, da phi peit hi barabor all over the world, ha, it disconnects immediately after the elections. Now, lada ka VPP ka ong ba kawei ka nongrim ba ka ïeng skhem ka dei ban kyntiew, ban pynkhie im la biang ïa ka imlang sahlang ha kum kata ka por kaba hyndai hynthai, kaba ka akor ka burom ka synshar ha ka imlang sahlang. Ka mut kan long incumbent ba kan hap ban sustain ïa kata, it trei shitom. Like-minded people, they have a great bunch of people who are intellects. For that matter, kum jong i Professor Henry Lamin and all. Ki shu leit shongkai hapoh ïa kamra jong i Bah Bring por i long CM. They had wise people kiban wan shongkai, ym dei ba rah briefcase. Phi sngewthuh? Te ngi ruh ngi kwah ïa kata, ba phi ong ba nyngkong ka sdang da ki khynnah samla, then kumta, then ki sa ki tymmen ki kroh. Kato ka reflect ïa kaei phi tip? Ka wan biang ka jingkynmaw ha ki mei ïeit, ki pa ïeit, ki mabah, ki kha. Ïa ki por ki mynshuwa ïa kiba ki don ki nongïalam kum kito. Kiba u paidbah u peit kumne. Uba bym donkam PSO, bym donkam ei, uba long wit accessible. Te ki ïohi maybe a semblance of that hope in VPP kan. Ka mih katto ngut ki tymmen ki kiei ban ïa ban ïakren aïu. Because lada kumba i ong i Bah Skhem, ba they don't have a social media team. I mean, solid, yeah. Nga lei ngi shu ong ïa phi. Nga mut sa phi la hire IPAC. Im pynlut ba shi tyngka ruh. Em, kata ke. So that means ka dei kaei, ki dei ki khun samla jong ngi, em? Ka dei ka solid support jong ki briew, jong ki briew. Ka long organic te. Kawei ka long organic. Ka long kumta te, kiba kyrshan ïa ka VPP ki long hi kum ma nga, nga ruh nga mih. And ki pynpaw, saheb, ki pynpaw ba ki khun samla jong ngi khamtam kane ka generation, they are equipped to take over the reins and drive the state forward, provided they are listened to and given an opportunity. And I believe deep down in my heart, but some of the finest consultants that we can get are from this soil. Te, hooid, nga tharai da ka, kumba kane ka wave jong ka VPP ka ïaid mynta, bad kumba ka jingkyrmen jong paidbah hi ka don ha ka VPP ha kine ki snem ki ban wan, bad ka jingkyrmen hi ka long ba lada long, da don kino kino ki election, ka jingpynlut kan ym don te ka jingpynlut lane kata ka jingthied ki vote jong ki paidbah, namar ki don ki khana hamsaia ba kawei ka longïing ka lah ban thied 50 klur tyngka kan pynlut tang ha kawei constituency, 200 crores ha kawei ka election. Te kata ka dei jingpynlut, kato ka dei ka pisa kaba lah ban wanrah ïa ka roi ka par ha ka jylla ka jong ngi, hynrei ïa kato ka pisa la pyndonkam bakla noh. Te ba ngin ïohi ïa kata ka lawei pat de ba ym ban kan ym don da ka jingpyndonkam bakla lane ka pisa thok ban ïalam bakla ïa u paidbah, ban ïohi ïa kata ka lawei ba kan don kata ka synshar khadar kaba khuid shisha, nga tharai ka jingkyrmen kan don ha kata, bad kumba ka i mynta ki paidbah ki peit sha phi long, bad kan shong ka responsibility bad accountability te kan shong ha ka party hi. Te, shuwa ba ngan pynkut ïa kane, lada phi don kano kano ka closing remark na iwei pa iwei na pdeng jong phi kan, Bah. Phi, kawei ka long ba, ka closing remark te kawei kaba nga ai ka jingkhublei sha ki paidbah nongkyrshan ïa ka party ba ki respond mo ïa ka jingkhot ka jong ngi, ïa ka jinghikai. Namar ngi ym dei ba tang ïalap election, ngi shu ïalap kumto tang ban pynjop ïa ngi, ngi hikai de ïa ki paidbah kumno ban jied ïa ki nongmihkhmat, kaei ka hok jong ki, kaei ka bor ka jong ki. Ki long ba ngi ai ka political education bad political awareness ruh ïa ki. Te kata ka long kaba nga ai khublei sha ki paidbah. Te ngi sngew shibun ïa ka jingkyrshan ka jong ki, bad nangne shakhmat ngin kum ka party kumba ong ma phi mynne, ka long ba ngi hap ban trei shitom. Bad kawei ka long ba ngin hap long kiba sngewrit hi kum ka party. Bad kaba ngi kum na ka party kaba ngi hap ban leh ka long ba ngin hap long kiba discipline. Ïa kata te kumba hooid kumba ong mynne, don ki paidbah kiba sngew lah ban thut ïa ka jingshim action jong ngi ïa ki katto katne ki member. Ngi dang lah kaba shim action ïa ki katto katne ngut ki member ban ïa kaba ngi shet kylla ïa u paidbah. Lada ngi ïohi ba kito ki katto katne ngut ki member ki lah ban pynkulmar, ki lah ban ïalam bakla ïa ki paidbah, te ka bha ïa ngi ba ngin shim action ïa kiwei ar ngut ban ïa kaba ngin ïeh ïa u paidbah. Ta ka dei ka jingthmu. Tangba lada shu buh ki kylla prodigal son, phin ot synñiang ne em? Em, khlem no. Oh, lada kine kiba phi la beh. Phi, hooid. Ha, ki long prodigal sons. Phin ot synñiang ne em na ki wan phai? Phi, kawei ka long kumne, ngi na ka party ki jong ngi ban ong ba, phi, kawei ka long ba, ïa kata kaba phin ïoh ïa ka jingshaniah na u paidbah, ka mut ka consistency of behavior ka dei ban don. Phim lah ban long bha mynta, lashai sniew sa bha biang, ka long fluctuate, you know, like, you know, a very high fluctuation. Phi, ka lei ba long ba haba phi peit u briew hi, u dei ban don ka consistency. Bad shuwa phin shaniah ïa u briew ruh phi hap ban judge bha. Te ïa kata ka. Bah Loniat. I mynta ka election la dep. Te ka VPP ne pyni shabar kan. Ka election la dep, it's not only electoral politics, but also politics of consciousness, unemployment problem, how to tackle. Phi ne shim challenge, education. Phi dei ban leit ki nongkyndong kan, ma ka, kumno i mynta government kam shim na trei shaphang ka education, unemployment. Phi ban shim ka challenge kine, skillful development, skill training. Ma ki paidbah mynta ki kulmar ha te. Balei ki leit drok? You cannot blame them. They are desperate. They want to take shelter under that thing, and it later on became a devil in disguise. Phi, ka dei ka challenge phi. It's a big challenge. Wat thai ba la dep election la kut mo ba. Ka dang the work has to begin again, afresh in a different direction. That ka jingmong ba election is just a means. Means. Bah David. Well, I also agree, but kaei ba ong i Bah Luniak and i Bah Myrboh, political awareness, which has been lacking for a long, long time, political education. I would like to appeal to the people. Ym dei tang ïa ki nongbud jong ka VPP, hynrei ïa ki nongshong shnong, ki trai ri trai muluk jong ngi, all citizens of Meghalaya, ba don't get swayed away by small things like a song, though in this case it is big. I hope that when ha por ba phi leit, phi da sngap ïa ki jingkren jong kito ki riew rangbah, ïa ki kyntien kiba ïa, namar kim dei ki riew kiba kynjat sla ha ïew, ki dei ki briew kiba la pule, kiba la hikai, kiba la don ka jinglang jingstad, ka jingshemphang. Te nga kyrmen ba phi sngap bha ïa ki kyntien kiba phi pule. Nga kyrmen ruh ba ka ruling dispensation kan ñiewkor ïa kiei kiba ki point out, because Meghalaya has been known to be, kum i ong i Maheh Lapang, an island of peace and a patch of beauty. We have had the most well-behaved house in the country, decorum, which is slowly, slowly eroding. Ha. Nga kwah ba ki briew kin shim ïa kane as a lesson, ym dei ba ngi la pynjop ïa uwei u candidate. A valuable lesson on the value of adult franchise. Ka value ba lada phi thep vote phi don ka hok ban pan ka jubab. Lada phi khlem thep vote, sngewbha shong ha ïing khop. Kaba lai, sngewbha wat nym ngeit palat ïa ka social media. Khamtam ba mynta ha kane ka rynsan i Bah Myrboh i la pynshai ba kim don a setup. So to me, I think ki dei beit ki briew kiba sung ïahap bad ka ideology jong ka ïew, so they're banging on. And like what Ferdy i ong, hashtag VPP, paisa aayega. Ha? Ka dei ne ym dei? To ngi dei ban nang ban sngewthuh, kaba nyngkong eh ki paidbah jong ngi, ngi dei ban sngewthuh ïa ka bor jong ka kor internet. Ka bor ban pynkiew bad ka bor ban pynïap. Namar bun sien ngi misuse ïa ka. Ngi nang ban leh Instagram, ban leh da ngi dei na Wahkaji ruh. Instagram ngi nang, Facebook ngi don, we have all social media accounts. Phah download tang ka form EPIC, kin ym nang. Hap leit rung hapoh i cyber cafe. Tang ba ban leh selfie, ban leh TikTok, TikTok te tip top. Te ki dei ban sngewthuh ba ka internet ka dei ka kor kaba kongsan, kaba lah ban ai ka jingkiew ïa ngi irat and pretty fast also. Bad ka lah ruh ban pynhiar arsut ïa ngi. The main things are that, and yes, social media, I think it is time ba the laws are already there. Ka dei ka sorkar kaba dei ban pyntreikam ïa ki and hold admins accountable. Iwei ar admin la lah shah thaiñ ne. Lah beit. Simple. Bah Kut. Ym tang ïa ka VPP, hynrei kano kano ka political party ruh nga tip nga i ïa kane. Ba ka por bad ka bor ha ki kti jong ki nongsynshar, ki nongïalam, ka dei kaban phrang ïa kano kano ka political party. Bad kumba ngi i naduh mynne ba ngi ïakren hangne ruh, haba ïakren shaphang ki statesmen bad ki leaders kiba ngi duna ha kane ka bynta jong ka jylla jong ngi sha kane ka liang. Bad kane ka dei kaba pynlong ïa kiba bun na pdeng jong ngi ba ngi ngin kwah ïa kita ki leaders, ïa kita ki nongïalam. Bad lada ngi ngim ïohi ïa kita, kan jynjar bha ïa ngi ba ngin, ba kata ka jylla jong ngi kan progress. Bad lada ngi la ïohi pat, bad lada kita ki leaders kim lah ban stand the test of time, ma lehse lah ban ong, bad lada ki la ïoh ita ka bor synshar, la haba phrang ïa ki, kim lah ban ïeng ïa ne. Te ki juh hi kita ki briew kiba rah prah, lehse lah ban ong, kat shaba leit. Ki lah ban leh pat da kiwei lane ki lah ban rah pat da kiwei pat, lehse ki tiar ki tar, kiba lehse da kiwei pat ki party kiban wan hadien. Automatic sieve into a plug-in and kiba lah ban mih pli pat lehse kum ïa ka VPP. Kumba shu klik ti ni phi kawei, kata hi ka pynpaw ba ka VPP ka la jop hi, kawei ka long ba ka wanrah ïa ka awareness ïa ki paidbah ba phim dei ban shu hun. Lada kim trei, bret. Ñion. Change. Pynkylla. Kata ka dei ka success jong ka. Bad kawei nga kyrpad ïa phi ba. There's too much of hatred against non-tribals hapdeng ka jaitbynriew jong ngi. Kaba nga heh nga san, ki paralok Dkhar nga bun, nga leit bam Eid, nga leit bam mithai, nga leit, they come for Christmas cakes, they come for Easter. Nga kwah ba kan wan biang nga, nga kwah ba ka VPP ruh kan shim communal harmony as within the framework of the Indian Constitution. Ngi dei ban burom, ki ruh ki la kha san hynriew generation. They have nowhere else to go. Ki kham kren tiak tiak Khasi ma ki ban itu ki khynnah jong ngi ba pule sha Bangalore. Phin peit kita ka history. Kumno ba mynshuwa wat ïa ka seng, ka seng Khasi ruh. Mano ba encourage ki ban seng ïa kato kan. Te. Ki bun ki contribution. Ngi dei ban sngewthuh, but and I would request ïa ka VPP ba kan, you know, think, take this also as a pointer in the direction that will take us as we are a progressive, a peace-loving, a forward-thinking people, but that has the right to seek accountability. Yeah. Na ki jong ngi ba lai te ba don shabar. Namar kaba ma ka dei kata phi, kaba sngewsih ruh kaba ka dei. I think communal harmony is very, very, very critical. Ka long ba donkam. Nga shu kwah pynkut da kane ba ha kano kano hi lada ngi kren shaphang jong ka social media bad kane ka juk kaba kumba ka long mynta. Kata ka trend kaba ngi kren mynne, ka trend kan kylla beit. Bad kumba ka long hi mynta hi ïa ka seng, ïa kane ka saiñ hima sima hi hangne, la ka long haba mih ka VPP lane ha por ba kam pat don ka VPP ruh u dei u paidbah hi uba decide ïa ka jingjop bad ïa ka jingrem lehse jong kano kano ka party. Bad ka trend kan kylla, ki juh ki briew kiba kren shaphang ka VPP mynta lashai ki lah ban pyrshah ruh. Te nga sngew ba ka dei hi pat ka jingkyntu ïa ki paidbah pat. Kumba lehse ka jingpyrshah na ka liang jong phi ban ai awareness shaphang kata ka politics. Te ka long ba ngi dei ban ïaid da kata ka jingtiplem, da ka jingsngewthuh, bad da ka jinglong ban don ka jingkitkhlieh kein, haba phi shim ïa kano kano ka rai, la ka long ba phin thep ïa kano kano ka party, lane ba phin kren pyrshah ïa kano kano ka party, lane la ka long ba phin ïashah ruh ïa kano kano ka party. Kaba ka dei ban don ka jingstad, ka jingshemphang, khnang ba dei tang da kaba ngi stad lang, kumno wat ka education kaba kongsan hangta ka dei hangta kein ba ngi donkam ban pynshai ïa ki briew, ngi donkam, ki briew ki donkam ïa ka jingshai kaba ngi lah ban shim ïa ka decision kiba lah ban pynlong progressive ïa ka jylla hi baroh kawei. Yeah. Look before you leap, cook before you eat, think before you type. And chew the food properly. Te paidbah, katto phi la ïohsngew ïa ka jingpynsngew jong kine ki saw ngut ki rangbah kiba don bad ngi mynta sngi, bad ka point kaba ki kham pynleit jingmut ka long beit halor kata ka jingdonkam ban wanrah ïa kata ka political awareness hapdeng jong ki paidbah, bad kumno ba ka por ka la dei ba ngin wanrah biang ïa kita ki statesmen, ym ïa kita ki riew saiñ pyrthei kiba don ka jingthmu tang na bynta ïa lade shimet. Hynrei ka por ka la dei ba ngin wanrah ïa ka jingkylla bad ki paidbah ïa mynta ki phai khmat sha ka VPP bad hato ka VPP ka lah ne em ban wanrah ïa kata ka jingkylla, hato ka lah, kan ym hap noh ha ki jingpynshoi kiba bun jait lashai shisngi, kata tang ka por hi ka lah ban batai. Te tad haduh kawei pat ka por, nga kwah ban ai khublei ïa phi, bad nga kwah ban ai khublei kyrpang ïa ka Biski, kaba hap hapoh ka Alien Leaf, kaba la ai kane ka jaka ban pynlong ïa kane ka program mynta sngi. Ngi kyrmen, ngi kitbok kitrwiang ïa ki, bad kumjuh ruh ki paralok jong ngi ba peit ïa kane ka program, lada phi don kino kino ki jingkylli, phi lah ban thoh ïa ki ha kane ka comment section hapoh. Te khublei shibun biang ïa ka por ka jong phi, bad ki rangbah hangne kiba pyllait por ïa ngi ban don ha kane ka program, khublei ïa phi ruh. Te paralok, nga dei Bangti Mawrie na ka bynta u 4fire Media.